Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ktem College Long ka khot admission ha ki degree but diploma course ban Nong chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call ha kini kinam ka Jaj Banrio Baluch ki badai na Pakistan ki basyong basa Shabari jong kari lajong ki Kyrshan ya ka India bat kila ther kala ya kari lajong da ka baong ba ka Pakistan ka desisha kari ka bapasa bat penne pensan ya ki Lehnoh ban penthod ya ka syongsok syongsan ya India. Uway na kinong yalam jong ka Jaj Banrio Baluch umir yar Baluch ubana Pakistan uloong ba kadai ka jingsisha ba ka Pakistan kadai ka karkhana penmi Lehnoh uloong ba ka pha yiki Lehnoh ban le yiki kampentrim ha India da ka bahirthma ha parliament ha hotel ha ki lingsun bat wat ha ki jaka jungo kairu uni unong yalam jong ka Jaj Banrio Baluch uloong ba ke India ka deigari ka balashai ban lapau bha bat ka deiru kari ka ba imsuk imsan hanrei ka Pakistan ka lele yaki kampo jaj da ka bahir thamapan ban yaki pajba ki baluilui lingba ka jinga jihi kai yaki Lehnoh bat a jakari bat penbiang pisa tingka yaki Shushu ulaong ba ka perthai barokwe ka don ringkat bat ka India kiri ka bayatali bat ka badap da ka jingien ulakin tu ye kiri ka perthai bakin Kyrshan ya ka operation sindur jong ka India ban ai ka jing bishar hok halor ka jing sha penya ben ki pajba baluilui ulapan kod da ka baong kumni ko perthai barokwe ka India ka long marwe ki Baluch ki Pushtun ki Sindh bat ki Kashmiri ki don ringkat bat ka India la bun snam iko aban penkun no ya ki kam Lehnoh jong ka Pakistan Menteri Sarkar Barim jong ka Bulistan ru ubade President jong ka Buluj American Congress Utara Chan ulapan pau ba Kyrshan teli ya ka India bat ukarpat ya ka India ban kerwit da ka pating ya ka Pakistan